Tu, ta phi la ïohsngew? Nga la ïohsngew he, ni nga shna ïa kane ka mut nga ñiap rat ban leh kumno kumno ne ka man rei. Ta ka daw. La slem. La pyrkhat de la long kumno, trai. De bar la ïa ap. Dei sar. Ki ïa chah, jrong na ki ïa nane ki dang ïa chah. Baroh ki dang ap wat ïa phi. Te ngi pdiang sngewbha ïa phi Kong Ring bad khublei shibun ba phi ruh phi la pdiang lang ban ïakyrlang mynta bad i baroh ne re. Te phi lah ban shu pynjynthuh shuwa la jong. Nga trai baroh na phi phi lah pdiang sngewbha lang ïa Kong Deng ruh. Dei, i khut ïa Kong Deng. So phi lah pynjynthuh ïa la jong Kong Deng. Khyndiat shaphang la jong bad ngin sa sdang noh beit ïa ka topic bad ïa ka ong ïa kren. Kyrteng jong nga dei i Dominalda Jaiduahlang, nga shong sah Pneng Lawar, dei na ka thaiñ Nongstoiñ. Ka phi shong dukan ruh artat dei Kong Deng? He, nga shong dukan. Nga hap ïa beh ïa ka por. Ngi dei phi sa shisien phi la khang kloi ka dukan tang nangta kane wat. But nga sngewkwah kylli, ngin ïakren namar ngi la jer ban kren tang ne arta dei ki mat Kong Deng, ban nyngkong kan dei beit shuwa shaphang phi. Kaba ar dang sa kren shaphang ki kiwei kiwei customer ruh pat kan. Te dei kren beit shaphang phi namar ki kaba nga kan shaphang phi dei Kong Deng. Nga kan bynta ki ong pang ba phi phian naduh ka pang mat, haduh ka tlu khmat, haduh ka long chit met bha, haduh la bun jait. Long ka ïa ba sngewkwah ban kan tang nyngkong ka long, nyngkong mynshwa, phi dang tam, phi dang kynmaw, ne phi dang tama, phi dang kynmaw. Kan ka ong pang ka wan shuwa kumno, phi dang sngewthuh shuwa ïa kano ka ong pang, dep kawei ka ong pang ka wan sa kano, kumta ter ter shuwa ba phin ïakynduh ïa u ne soh sbukthon, shuwa phin dei ïa soh sbukthon re. Ki ïa kita ki ong pang ba phi sngewthuh nyngkong hapoh ka met, ba ka sa suki suki ka sa wan lum ar kiwei kiwei ki ong pang. Te ka ong pang nga de la bun jait sar, nga la jer ong haduh phra jait trai waroh khoit ki jait ong pang ne. Te long, sngewnguh shibun eh, ka dei la bynta ong Bah Duhkhar Snaitang ne ba i ong ïa nga hata ka por ka dei beit tad, la ka daw ba nga en ne ong pang Siangkai ne. Long jur bha nga kylla thiah ka mun ka niang, nga long rat, nga da khei mynta nga la rat te teng teng nga shu phah ïarap i khon de ban pyntan ïa nga ne. Ban pyntan ban khei ban ïa mynta te teng teng i khon de ki la ong ïa nga ong, u dang kat arta mei mei la, man mi ïeit ne da la shu pynkhlei thiah man man ka por de. Stad katno de. La hap char di ki ong. Te nga sngewnguh shibun eh ne ïa Bah Duhkhar Snaitang mo. I ong ïa nga ba kata kata ong pang Siangkai phi de i ong ma pyrchang noh da une u soh sibukthon. Te ïa kiwei kiwei ki ong pang long nga khlem mut dur rei te ba ngan ong ngan doit ngan ba kan sa jem ne kan sa long khlaiñ ngan ba nga long mynta. Te ba nyngkong duh ka dei beit tad la bynta ta ka daw ba jur palat ong pang Siangkai ne ba ong mo. Te hadien ta de kaba nyngkong duh te ka dei beit ka ong pang migraine de kaba nga jur tam ne. Ong pang migraine nangta, ki khmat. Migraine phi ong. Ha, nangta ka stroke, ta ong pang heart. I ki jait ong pang ba la nangta ki shait en ne kine ki ong mait khñiang la ki kjat ruh. Ki shait saw beit ne ki sla kjat kine ki chimpriah kjat tu la long beit tang ku dait stage ne dait pyrjong tu mo ka wan beit ha katu ka rukom ong saw. Te ïa kitu ki jait khñiang de nga shait nga tah beit ïa tulsi, te nga la buh lypa da ka chawla tu ha por ba tah ong. Ha por ba nga tah ïa tu tulsi nga la klan bha ïa ne jaka khñiang. Te long nga sah ang ne la jong ïa kine ki kjat ha chawla ani la long beit ka ju budung da u nar saw beit tu kynthah ïa tu ki dien dait tu. Te had kat ïa katu ki dei ki kynja khñiang. Ta sa kane kawei ruh ka en kane ki ong su ong thar beit ka trai poh ne teng teng nga da ïeng bakla tu nga lah re de ban shu ïeng beit ne. Te ki ong pang me nga haduh phra jait beit ki ong pang nga en haduh ong pang thied tu. Ka ong pang thied de teng teng haduh ba nga la shu phah khem, la long nga ai khem beit ha man la ka la long lai sien ha ka shi taïew. Nga shu phah khem beit lynter namar haduh kine ki khmat ki long rat te dang La long kumno, la long, ki la long block lut khoit ne ki thied ki ïa ruh. Te ka ong pang khmat ka mut ki doktor ïa nga de ki ong lem ne. Kata ka dei namta khmat. Ha long migraine bad khmat ki ïaid ryngkat ha kajuh ka por bad u hat. Kine ki dei ki ong pang mynjur bad gastric kita ki saw jait ki mut ki dei bad ki ïatrei ryngkat ne. Bad kane ong pang i dong. Te hadien ïa tu de long nga pyrkhat nga doi ïa kine ki umsoh ba kan jem ne. Te ha por ba nga dang doi nyngkong duh, na ka bynta kane ka ong pang migraine ong ani nga sngew ban ïap sha. Nga da lah rei nga shong ha dukan ong nga peit ki khmat nga khlip ong nga lah rei kata ka ong pang mut kat nang doi kata ka nang jur beit archah ïa nga. Nga ong ani ngan da pteng shi pteng ong doi ïa kine ki umsoh ong. Nga ong ani nga sngew ban ïap sha sha. Namar kine ki thied khlieh, kine ki bynta ba shait pang ong. La long beit tang tu spring ba shkwa beit kine ki thied khlieh, kine ki khmat nga ne. Kine ban peit nga su nga lah rei ban peit tu. Ka mut ba mar shu doi ïa kita ki umsoh phi sngew ba ai eh ne phi ong lem ne. He, long mar shu doi ïa kine ki umsoh. Te ka long kane ka ong shitom kane ong kata khlieh ong. Ka nang jur beit archah beit. Haduh ba ngan da lah rat ban shah ong, nga ong ni ngan shu dih shim dawai noh ne kumno ne. Tang nga doi shi tat uwei u kuli. Ntu u dei dawai kuli ba ïong khlieh ntu. Tang nga sa sngew ba ka duna khyndiat long nga sangeh nga sngewthuh ba ka ïarap bha ka trei borbah bha kane ka umsoh ne. Ta khlem doi kita ki dawai ba ïong khlieh ki ïa nga shu doi beit nga teng beit ong doi beit da kine ki umsoh beit. Nga sangeh rei nga pyndonkam beit tang ne u concentrate bad u tulsi. Ki tulsi u ïarap bha ki kynjah khñiang ki em tu ma mar ki la long eh te ki thied ong aro. Ki la long tylli tylli beit tu la long beit nan ki kti ba suh beit wei hadien wei wei hadien wei lem tu. Te ka la eh bha wat da man khem ruh ong ani la jynjar mo man pynkhem ine ki khmat haduh ki khmat wa hap khem ka khlieh hap khem kine ki ryndang hap khem hap khem lut khoit baroh khoit. Tat la kata ka daw ong jur palat ba ïong khlieh. Te nga doi beit ine ki umsoh ani kane ka umsoh te ka la long da ha ong chem bad ha ong doi nga ong ka la long beit ka juh tu u nongshna ksiar sha ba la thang ïa ka ksiar hadien ba la phrang la ïa ma la shna la pynwandur la ïa ta ka ong pang shitom nga ruh ka umsoh ong ka la long beit ha kata ka rukom. Ka ïa ba ïa ne ra kong Deng bad nga kwah baroh ba kin shim lang ïa ka ïa ba i kong Deng i kren re ba teng teng ba mar shu doi ïa u umsoh dei teng teng ka ai eh pynban ka ong pang snan ka ai eh pynban phi ong ïa kata dei kong Deng. Namar ngi la ïohsngew teng kum kane ruh ki don kitu kiba phone nga tang shu jia teng mynta ar taïew mar shu doi i ka ai eh kan san man ta ka ong pang nangta ki kylli lem no ta katba dang lah man nga kari sa kong Deng nga shu kylli na kong Deng shu buh da ka ai eh lem tu ra kong Deng haduh katno sngi phi sngew ïahap ïa ki bru ba kin doi beit ba kin ïai shah beit bad katu ka ong ai eh tu ka ong pang ki ju trai. Ani ka ong ai eh da sar shu buh da ki man lah rei te ani ka jyrkhei haduh katta katta. Teng teng ki bru ruh ong kin sa kylla sa ban ïehnoh noh ban doi ban teng ine u umsoh shu buh than ong. Dei la ta ka daw ne ba kat nang doi kata nang jur ne ïa nga sngewthuh ba kata nang jur ka long ba kane ka umsoh ka ïaleh da ar kane ka ong pang shitom lada ka lah rei ban ïaleh haduh kata ong ka da ai rei teng eh ka mut ka ong kot ngi khiah i sngewthuh rei haduh katno ka treikam long nga sngewthuh ne ba kat nang doi kata nang treikam kat nang doi kata nang treikam long hadien katto katne kane ba ar taïew lane shi bnai shi bnai pura beit tu. Ka neh ka rukom ai eh ne. Long ka chong pat de ki jait met. Kata. Ki en de haduh shi bnai shiteng ar bnai ruh ka dang neh ne ka ong shitom. Long ka nang jur, nang jur, nang jur lem tu. Te nga de haduh shi bnai. Ani ka khlieh de nga snan. Nga snan ki thied ruh ki pait lut la nga ong tip ki la dei ong pait ne ki dei kata ong ka treikam ka umsoh ba kan weng na ong shitom ruh nga la mut durat de hadien hadien nga sngewthuh ne nga ong Ani kata ong pang te ka da jyrkhei namar ba kane ong pang migraine nga try ha ki 31 ne haduh 33 snem la em. Ka mut phi la em jylla katno snem phi ong? Naduh tip 11 ne 12 snem ma kita try. Haduh Haduh ba ngan da ïoh ban pyndonkam ban doit ïa une u Umsoh Sea Buckthorn bad une u tulsi. Te mynshuwa ruh phi ong ba phi dang ïit khmat, nga try ka tu ka ong dang ïit khmat phi ka la dei lang na ka daw migraine ruh try ka ta lang khmat. Nga tip rat namar ki doktor ba nga dih shim dawai tu nga la phah leh ki test, ki la dep test lut ïa nga, ki la dep peit lut ïa nga de ki ong ka dei ka reaction lyngba kine ïa ka lyer ruh nga ïoh reaction te nangta na kine ki pui pui wa nga ïoh ïa kitu. Te long kat nang slem ka nang rben ne kine ki thied ka nang lang ka nang lang tu ki jaboh la ri ne ban pynkhot beit ïa kitu ki ong pang khmat. Ani ong wit nga dang ïit khmat. Ka wit da wit palat da ki en da ki paralok ki men ong ani phi da phi dang ïit khmat phi la shu dang stai dang ong sorry. Long nga ong nga pdiang beit nga smat. Nga smat da ki ong ong ma dang nga en rein da ka mynsiem ong sngewrem te u ong ai hene u da pan ïa nga u ong ai hene te ïit khmat ngan deng nga haduh katno kata ka bor ong ta ïit khmat nga ai. U deng 5 minit u kyrngah ka khlieh nga ong lei. Nga ong lei phi kyrngah ka khlieh nga phi ong ïa nga ba nga deng stai ong mynta de phi la sngewthuh. Te hadien ki doktor ki ong ïa nga ba shu buh da lah rat ban ai da ki dawai lane ki ïit khmat ne. Stad ban long ban poit ban weng noh ne tu ka jaboh bulang ha kine ki dong dong khmat lem tu ki ong ban pynkhot noh baroh khot. Te kata ruh nga long nga sngewmon re da ban ong ban poit ïa ki khmat mar ha kitu ki por de long pat juai sngewre ban ong chah poit ban chah chna ïa ki khmat lem tu. Long ka en da ka mynsiem nga ruh ban long sngew chapti ne. Te hadien de ba nga la pyndonkam ïa kine ka mut ba nga sngew kata ka ong sap tyrha ruh ka en rat ka ong dait ruh ka en rat. Ani ha por ba nga dang dait ha por ba nga dang chah sumar tu ha doktor ong. Ani sar nga la tah da khlieh syier baroh ïa khmat. Namar nga ñiap chat. Nga la khynrut da ki sweater wa shu hun rat, nga la shu khynrut na ne ki jaiñ sala wa long en ong myntoi ïa ra isyn nga tah da u khlieh syier. Ani nga ong kata de u Sohmynken da dang en hadien, Sohmynken Raja da dang hadien ïa nga de. Ani ka suk ka thar ka sat de phi la long na ai ding beit kuk ki khmat. Shiteng miet ka mut pat ïoh thiah rei namar kine ki thied ong. Syn la dei katu ka khlieh syier ka mut tu ki thied wat kitu mynried baroh ki pang lum beit. Dei rat kine mynheh wa. Mynshuwa phi dang ïit khmat man ka sngi. Ne? Ha, mynshuwa de nga dang ïit khmat beit man ka sngi beit tu. Nga nari ba kynduh ïa phi nga ju tamar ïa ban ïoh ji phi dang ïit khmat. Jyllap na phi la sangeh dang ïit khmat ta. Oh, sangeh te nga la beh slem namar ïa ka dei tad la ka daw ba nga wit ban dang ïit khmat nga la shu pyndonkam beit tad ban pynjaw. Da ki kine ki kynja dawai drop beit tu. Ki ong ba chait leh kumno ban pynkhot ïa kine ki jaboh ba chait wan beh ka lyer tu long ban ïada ïa kitu ki pui pui ba kane slem ha ki thied khmat nga tu ne. Te ani teng teng une u dong khmat ngan na u la poi beit haduh une u pon ong une u mat ïong ne. U la poi beit haduh tu. U la poi tu de long u tan ïa une u mat ïong, da tan une u mat ïong ong. Phin da buh da u shu buh u soh khaw jam tu ma. Shu buh na tu u khaw de. U khaw phin da buh beit tu u phet rei hana hana wa. U neh beit sabak beit tu. Ani u sat slang tyrha de phi. Phin da khap roh kine ki khmat ki long pang bha mynmiet. Ki long jngan bha. Ani ka eh bha wat tad ban khap ki khmat bha. Ban sngewthuh lang ne baroh dei kum dei. Phi ong ba kane ka la dei lang na ka daw jong gastric roh. Dei ne kumno? Ka sa ski ski ka poi lang khmat ne kumno? Gastric de nga sa tip ka gastric ba ka la jur bha ong nga dih leh endoscopy hadien nga la leh test nga dep ne ki dei ïan mar ba ka dei ka ong la jur palat ong suh ne. Ong suh bad ka long dap lyer beit man man ka por. Te ka ong Suh de ani nga sngew lah shah rat phi ong Suh. Ka strict ne. Te hadien tu nga dei leh test ha Woodland. Ha Woodland ki ong o dei ba la jur palat ka acid haduh ba ka la long noh ha ka snier tu ka la long beit nan ka thnam sabon tu da. Ba lah rat ban pynkhoit. Te nga chait da ki dawai ka strict tu long ka ïarap re. Ka shu pynsngap shiphang arphang ïa tu ka ong Suh ong Thar. Re ka long shu buh da nang moit ki sngi hadien kawei ka sngi long ka long beit kumjuh kumjuh ne. Kitu ong Suh ki en beit ki jua khait re. Ha, ka mut ba ngi la kren shaphang ka strict ka la jur. Nga sngewthuh i ba kawei ka ong pang ka ïalam sha kawei, kawei ka ïalam sha kawei. Bad kaei ba ngi kwah ban ïohsngew lang bad don bok lad kong deng sla i ong ïarap bha i nangta kitu baroh ki ong pang ki ong shitom ong phi. Bad sa kawei ruh kaba nga ïohsngew ba phi kren lang shaphang kaba ïadei lang bad klongsna. Ha ka rukom ka poi sha tu ka dei ka ong pang. O klongsna ruh u la slem bha. Long ba la dep leh ki test, ki test de nga la leh ban jait nangta pang klongsnam. Te ki chait ki doktor de ki ong ba kat nang heh long u heh lang ne uta u klongsnam ruh. Ka long ta te da thiah long wit bha. Shu buh phai thiah lem tu ong nga la rei ban thiah mynmiet nga hap phai shong beit tu. Ani ka pang hap pyndonkam de ki kynja dawai ban kylan ba kan ïarap ne. Ka long ta shu ïarap kat ban ïoh thiah. Ka dei re ban ïarap ban ong kan jem katu ka ong pang. Te kawei ka dei ka ong dap shadem. Ong dap shadem te wei ba la en tu de ka en beit tu. Te sa kawei ruh ka long ne ki thied ruh ki rit bha. Long lah re te ban roin mynsiem lane ban pynhiar mynsiem ka long ni ka long jynjar bha ban roin mynsiem ma. Te teng teng ne ong tit kynsan kynsan ruh pynda lap katu ong tit kynsan ong. Ani teng teng chokti bha la jong snan ong ba hyntu hyntu wat ka ong ïap snan ka kut noh beit ne. Ka mut ki ani bon jait ki ong kata de. Ong kynhat te dei ka dei bu ani chyrkhei bha namar ba ïa nga de nga la kata bon jait la bynta tu bad sa kawei ruh ka dei ba la bon snem. Namar dei re ba nga shah tu long nga chim ki dawai doktor ki ïa ruh nga shah chim tu nga shah long nga phah sumar nga dei re nga ong leh nan kiwei kheiñ la long ta kheiñ sting ha ong. Kheiñ sting re nga chim ki dawai nga biang bha rukom phah check up ka ïa long tu. Te ki doktor ki ong ba phi la slem de long nga sngewthuh re nyngkong namar ba dei re haduh mynda pang haduh da kyndeh tu ngan jynjar bha rukom roin mynsiem. Te ka en ha kawei ka por nan nga dei tu nga dei ïaseng ong. Te la mait nang step bha, nang step bha la ïung ni dang dum bha poi ta jaka ïaseng ong pat mait sngi re. Ani ka jur ka thah la long beit ka thah beit ba da lih beit. Kumtu beit ïa nan kot sada. Nga la luit bad jaiñ bad sweater. Nan dong ha dong nga kai beit step bru lei nga ong. Phi da ap ap ïa nga phi da ap rei bad da kem shano bad da dep ne. Haduh kata ne nga ong ani namar bad bru wa lah rat de man bad namar kita ki kjat ong ki ai lah rat sa ïa nga ta ban jaiñ. Ngan ïaid ita ki step step ruh ong. Ani nga lah rat. Long namar ba ïa ka wan kynsan ka tu ong. Ha. Ka wan kynsan tu ong tit ne. Ka wan kynsan beit beit. Ki la shu peit lyngngoh beit ïa nga ong ani kumno. Katne katne ong khriat sat ong thah haduh kine ki kti kine ki kjat ne ki la long saw beit tu namar ba ïa ong. La dait thah palat. Kat kata kata ong dait thah nga ïaid beit halor thah bad ïaid beit lyngkhuid beit. Phong tat ki ong phong stang. Jaiñ wa la buh noh sweater wa la loit noh baroh khoit. Kane phi ong ka daw ïa kong deng phi sa long, phi long khluit ka met ne ka su long lem ne ta ka met long phi su ñiap sa phi sa ka la khei, shu buh ka la khei katu ong pang shitom ong. Ka nyngkong ka wan katu ong khluit tlot ka wan tu. Long lah re ne ban kai lynti lem tu. Shu buh ngan da kai jubor ong ka wan stu ong tit kynsan beit dik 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 nang ka klong snam ong. Ka mut phi da lap sngewthuh re ïa tu ka por, tu ka por ne ki sa ong, o, ba kyllon baroh bli ïa. Ka long kumta ne. Ba la kyndeh palat. Wei ruh shu bud de nan ki ong sngewsih lane nan kino kino ruh shu la long nan ong tension tu ma. Te long ka ktah bha. Da la jur nan de ka ong thang ïong ruh thang ïong bha. Ngam shuh ani palat ong sngaid long kata de. Nga sngaid de nga sngaid long mynshuwa de pynda peit de ani ki khmat la shu ar synjur jur de bad ki khmat wa. Namar kawei ka dei re ne ka ong sngaid ba nga shu sngaid tu ka dei ka la kit la ki ong pang shitom lei de ha ka met. Yn rat kawei wa ka ong shitom ka dang lait ne. La kit. Ka mut, kine ki ong pang baroh re kong deng. Namar ba nyngkong shu ban kylli kata re. Hau snem ïa phi la sdang pyndonkam ïa kine ki soh shu bok thor ïa phi la sdang pyndonkam bha phi da. Namar nga tip ba shu sdang phi la beh slem mat ban ïoh pyn. Naduh dang sdang beit ba nga sdang ne nga ïoh ban pyndonkam bad haduh mynta nga sangeh re beit. Nga shu sangeh ar bnai lai bnai tu nga continue lut beit ïa ki umsoh. Nga kwah re ba ngan sangeh beit. Hadien katno bnai phi sop kan namar nyngkong por phi dait, phi dait shuwa beit tad namar ka met ka phad khlem pyrkhat re ba kin sa jem ne ki ong pang wa. Dei ïa? He, ka dei sa. Phi dait nyngkong katno bnai phi sngewthuh ba phi ïoh ong ïarap. Hadien katno bnai phi sngewthuh phi ïoh ong ïarap. Ani tad shi bnai ani nga la kmen palat namar nga sngewthuh ne kata ka met ni ka shu sngew ston ka shu sngew pyngngad beit nga sngew nan ka long katu ka ong khie met o ka en rat katu ong sngew lynga wa ka en rat ka la nang long ka la nang duh la nang duh noh ne katu ki ong sngew baroh khoit. Nei tam tu ka la long kumta. Ta, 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 kong, U Blei dang kyrkhu ïa phi, nangta ka met ka jingkhiah kong phi baroh ka nang ïoh ka met kaba shait ba khlaiñ lut, dei pynneh beit kumba phi la ong pynneh, pyndonkam ïa kine soh shu bok thor, ïai pynneh, ka nang ba nga sngew dei ruh tad phi ruh ki khon ki kti phi wa khlem tulsi nga sngew ki ñiep em ruh da kata da kumno da. Ani tulsi nan nga shait ong ine u khon ba ar, te nga shait ong ne bu Une nan u en ong set khmut namar u en u sinus myndap, mynlong moit doh tam hapoh khmut. Te da shu bud da bam bam long jynjar bha. U bam bam ka mut shi kynta ym pat khih, tu jaka bam. Un chong beit phin sa ong ïa leh mai kloi ruh. Un chong sah beit tu da sngap tu snai u ri u ïai u ri ban pynsngap ïa wa. Te nga shait pyndoit bad nga pynkylan stang lem tu ha por ba nang pynkylan nyngkong ong. Ani suh synriah te haduh da shai ka bneng cha. Da. Da. Ka da suh jyrkhei jyrkhei sha cha. Ta da mynta de Ani ka la ïarap shibun, shu bud la ka bynta kata ka ong bam ka por ong ju ne, shi kynta. Te mynta tad 30 minit, tu la dep mynta rukom bam, lane 20 minit. Ka long ka ong set khmut, ka la nang duh, ka la nang duh long ka la nang jem noh ne. Na mynta nan u la suk bha rukom reng mynsiem tu. Phi shu pynta kylan beit na phi leh mynno ruh da kong dang. Ha por dang nyngkong nga phah doit bad phah kylan tu. Phah kylan beit ine khmut beit baroh. Te hapoh wa long pynjaw khyndiat dei rei ban da shi drop bad tad pyntok tu hane sla kti. La pyntok tu sa la long nan bu hap leh da une kti mo ban ïaleh ban tah hapoh. Ani ka suh de ani ni. Te ynta de ha kawei ka miet de nga phah pynjaw ha ka debor, phah pynjaw ha ka debor nga shim da ka jaiñ blanket de re ngin jaiñ mynta rben wa. Nga pynkohlup beit tu khlup ani ni kat dang lah ban shah ong haduh da haduh kane ka dur khmat kan da jaw um seh beit nan tu myndih. Tu myntrei bor ba man la long man kit kit mo. Ani ka da jaw beit tu. Ha. Ka mut ba, shisien phi tu nga dei ïa u tulsi ne dei ïa u dentuwin ne dei ïa sa ba ki khon phi mynta ki dawa beit. Ki tulsi. Dei tulsi ma. Tulsi ne ki, teng teng da la lut ong. Ki chait ong ani mei mei bang charat mynta da en ri tulsi mar ïa ka cha ba la pyndonkam beit tulsi. Te pynda mait tat khñiang khyndiat ruh kong wat ki ju la pynjaw la tah beit la jong. Ki kynja khñiang ne chubu teng teng tat mait pyrchen ruh ki la ïa tah beit da tu. Ki la pyndonkam beit tulsi. Te ong la dait beit man ka sngi beit. Long ka la dait kumne ïa u tulsi ong ka la ïada lut dei la mynta chubu mynta mo. Ki bru ki chait ïoh ba ïong khlieh khlu beit tu. Ka mut ki da ïoh ba ïong khlieh ki da chit kine ki marjan ong. Katu ka ong chit, katu ka ong khlu, katu ka ong suh khriat ka bit rat. Ka long ka ïa bit rat ne. Long kitu ki la khlaiñ bor bha. Kine man pyndonkam man la ka sngi ïa tulsi. Ka la ïada ïa tu jait ong pang shitom. Te mynta na, te shu suh synriah ki ju la klan ki ong da mynmiet da sap tyrkhong, chubu da tyrkhong, da long tyrkhong bha khmut tu da chwa ban sdang ba ïong khlieh jyrhoh ong. Te ka chait wan beit kane ka ong long tyrkhong, ka ong long sap khmut, tu ka ong sap kane ka ne u ryndang ruh u long sap bha, u long tyrkhong bha. Ju leh em nong la doit beit shi klat tu um tulsi, la doit tu chwa ban thiah la klan, la klan khei lam step ka mut la long beit. En ye ïa rat, tat ong sat da sat rat, tat khon malu mala sat rei. Kata ka dei kawei ra kong Dek ba nga trai baroh ki hap ban pynleh ong mut ba ki hap ban kynmaw ba katu ba phi ong phi dang mynta shaphang ïa ba ka long nan ba ai bor ïa ka met da la pynchubu la don bibia ba pang shitom im tu da la pyndonkam. Ka long ban ïada da ban kan ïa bit lum ba phi ong phi ba kin ïa bit lang. Te kata ka dei kawei na ka ong myntoi ruh kumba phi ong phi dei kong Deng. Ba beria ngi dei ban kumba phi ong phi ngi dei ban pyndonkam barabor ka kan. Khamtam i tulsi, i tulsi dei ba tang kano lai phra phew, lai phra phew um ne lai bnai. Dei lai bnai u dang ne. Mut kata ka dei kawei kaba ngan shu ong ruh ba baroh na pdeng jong ngi ruh dei ban don lang kan tulsi. Kumba peit, kum i ngi sngew, mynta ngi sngew ruh dei ki kan ki ktei pei ra kong Deng ba kum i mei, kum ka mei phi la ïalam lynti pat da kan ban long, ba phin long health conscious ba pynpeit bha ïa ka koit ka khiah ba mynta ki kan lynti phi ba ki la sdang bud lynti lang ïa phi ruh pat da kan. Tang katne da sai, ngin pynkut na artat te shan pynkut ra sha ban ai biang kong khublei phi sa shisien kong Deng, khublei shibun phi la pynlait por ba kan ngi la shim shi kynta ka por ong phi, phi la khang khnang dukan ruh ban pynlait namta ong ïi ba dei nga tip kong Deng ka dei ruh ba phi pynlait tang namta kine ki 30 ngut. Nga tip phi pynlait por ruh namta ki spah ngut ki bru ne ba ka lah ban poi haduh hajar ngut ki bru ha step hadien habor ruh pat da kan. Phi kylli nga belia kan long kumta. Te kumba long ïa kine ki bun ha dei ngan shu kyrlang ïa kine ki ktien Sohra. Ki bun ha ki briew kiba ka la long customer jong ngi, mynta ki la ïoh jingïarap, mynta ki la wan ïathuh la ki jong jong jingïathuhkhana, nga lei nga ïoh phone call bun sien. Tang na ki briew kiba da kylli kaei kaba ai mynsiem ïa ki ba kin shim. Ngi khlem batai ei ei ruh shaphang Sohsubokthon. Hynrei ngi shu kylli kaei kaba ai mynsiem ïa phi ban shim kine ki Sohsubokthon. Ka long beit lyngba kitu ki video ba ki la peit hapoh YouTube ruh pat da kan. Teng nga tip ba ngi kwah ban leh lang kumjuh hi dei ïa lyngba kaei kaei ba ngi ïohsngew mynta ruh pat da kan. Hooid kan ym jrong kumne ngin jied tang khyndiat hi ban pynlait lang ruh. Bad khnang ba kaei kaei ba ngi ïakren mynta dei kong Deng kan ym ïarap bad kan ym myntoi tang ïa kine ki 30 ngut hangne hynrei kan myntoi lut ïa kiwei kiwei ki spah ngut ki hajar ngut ki briew ban dang ïa peit ki ban dang ïoh ban ki dang ban dang ïohsngew shuh ïa kine ki Sohsubokthon pat da kan. Sa shisien khublei shibun ïa kong Deng bad ngi ruh ngin ka jingong ïakren ïa bad ki ruh ngin pynkut tang katne pat da kan. Yn bok phin dang ïa chait ïa khlaiñ ha ïing ha sem lem ki khon ki kti ruh pat da kan, yn bok ma kin chait ïa khlaiñ bha ruh pat da kan. Khublei shibun ïa kong Deng. Khublei shibun ïa phi sir. Khublei. Ha, ta. Ta.